ये बहुत जरूरी है। Ka Meghalaya kala dep Pynkhreh na ka Bynta ka Ilekshon Lok Sabha. U Chief Electoral Officer u Dr. BDR Tiwari habakren bat kilat pathai khubor ula ong ba South Pole ki company jong katanat Pulit Central Armed Police Forces bakentup Iaka Assam Rifles Border Security Force, Central Industrial Security Force, Central Reserve Police Force nalor ki Pulit ka jilla labu na ka Bynta ka Ilekshon Lok Sabha ka Bansalong Shen. U Tiwari ula ong babaro ki jaka badon jingma ladep ban itu bat ladep ban pinbiang na dong syadong bat ki Pulit ki la penlong ya ka jing talasi ban pentikna baka kan omdan ka jingra pisa shibun lani ka kiat. Haba Pynkhreh ya ka jing tap vote jong ka wat baningkong jong ka Ilekshon Lok Sabha ka ba khat pla ka banlong ha ka khat khandai tarik uyayong ha ka ba ki don shispa arteli ki constituency ka Meghalaya ringkat bat ki jela babon ka than chatai lamingi ki tap vote na ka Bynta ka wat baningkong kindon baro shiphongut ki kirtong ki ban ai reng na ka Bynta arteli ki shuki ha Meghalaya. Sensitive and vulnerable areas are already been identified, and this is up to the election we are keeping close watch on the different area, different localities also, and if any incident, anything happening, we are also evolving all those things to take proper care for having the peace, tranquility and a level playing field all across the state, so any voter can cast their vote free and fair manner.